This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Katamasa lekmen bat penisap ki khana school ka Kiddies Corner School kabla tip kum ka Tartan Heart Festival kabala sedang nado ka arpa hundre truk jelio araja arpusan ha kabala dan ru ki program baper la penha perdano ha ka santarik unaitung araja arpusan habaro sitio kani katamasa la dan ki program ya ko option ruai shat bat ki weipat bat ha kani ka singi penha perdapan la penlong da kerensan pen I ya ki Riam bala so hi da ki Heprit jong kani ka slampule Ki Heprit ki lapan wandoria kini ki Riam ringkat ki Jingmut ki bapenya so bat kamay Mariang, ka Perthai, ka Hau, ka Ding, ka bat kiway pan. Kinoy kay kani ka skol ru ki lay simpan ta ban yat pen I Riam, bat le bhabrio hakaba ki lapan syong shit yaki khana ki bala risa da ka Jingman. Ya kani ka jinya ko pen I Riam lawan bisa da ka kong Angelia and Marwen, ka bala yo ra ya ka nam kum ka femina Miss India Meghalaya arja arpusau, bat kiway pat ki khusnam. Uba Daniels im fashion designer ka Gracie Nandi kabla la ban yo ekanam kum ka Miss Northeast but Miss Shillong araja arpusau uba badap nyota makeup artist lem ka kong Wanda Nongbri
habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam don ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya